Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ha kane ka step, ha kane ka por, nga ïakynduh ïa phi ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang. U Blei jong ngi long bakhraw. U Blei jong ngi long Blei ba don bor shisha. Nga ong ïa phi ha kane ka por, ngan duwai ïa phi. Ngan pyndem ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. Ngan kyrshan ïa phi ha ka jingduwai ha kane ka por. Lada phi pdiang, nga ong ïa phi, pyllait ka por ba kordor jong phi ha kano kano ka jaka kaba phi don, hangno hangno phi don, shim bynta bad nga ha kane ka por. Ïa kaba ngi don nangne ban kyrshan ïa phi ha ka jingduwai, phi ruh pyndem ka jingduwai na ka jaka kaba phi don. Ki mat jingduwai kaba nyngkong, nga ong ïa phi ha kane ka sngi, ha kane ka por, aiti ïa lade ka jingim ka jong phi ha U Trai Jisu Khrist, ba U Jisu un ïoh ban synshar ïa ka jingim jong phi, ba U Jisu un ïoh ban ïalam ïa ka jingim ka jong phi, ba U Jisu un ïoh ban leh ei ei kiba bha tam, kiba kordor, bad ki jingkhraw jong u phin ïoh pdiang ha ka jingim ka jong phi. U Jisu, ki jingtrei jong u ki long kiba bha suda. U Blei u ïeit ïa phi. U Blei u sngewsynei ïa phi. Haleluya. U Blei u ïeit ïa nga. U Blei u sngewsynei ïa nga. Shuwa ba ngan duwai mynta jong phi, nga ong ïa phi kumne. Aiti ïa lade kane ka jingim ka jong phi ha U Blei. Aiti da kata kaba shangïah lut ha ka kti jong U Blei ka jingim jong phi. Shuwa ba phin jam kane ka sngi, shuwa phin ïaid kane ka sngi, shuwa phin trei phin ktah jong kane ka sngi, shuwa phin kamai kajih, shuwa ba phin leh ei ei jong kane ka sngi, nga ong ïa phi, buhti ïa lade baroh ki kam ki jam jong phi ha ka kti ka jong U Jisu. Ka jingim jong phi ruh bret lut, bret lut ha U Trai Jisu Khrist. Ïaid bad U Blei, im bad U Blei ha kano kano ka jaka kaba phi don. Ai ba U Jisu un don ha ka jingim jong phi. Te phin ïohi ka jingkyrkhu, phin ïohi ka jingpynshait bor ka jong U Blei, phin ïohi ka jingda ka jong U Blei ka jingim ka jong phi ha kane ka step. Leit lang bad nga, pyndem ki khlieh jong phi, phai sha U Jisu. Haleluya. Pyndem ka jingduwai. Duwai na ka jaka kaba phi don. To ngin ïa duwai. Trai Jisu, Blei jong nga, me long bakhraw, me long Blei ba don bor. Kane ka kynta nga duwai, A Blei, ïa ki longkpa bad ki longkmie, ki khun samla, uwei pa uwei baroh kiba shim bynta ha kane ka step, kiba pyndem ïa la ki khlieh ki kjat ki jong me. Trai, me tip, A Blei ba ïeit, ïa ki dohnud jong ki. Me tip, A Blei, ka jingim ka jong ki. Ïa kiba ki wan, ko Trai, ban aiti ha me, A Blei jong kane ka step, ïa ka jingim ka jong ki. Trai, shim ïa ki jong kane ka por kaba kynta. Synshar lut ïa ka jingim ka jong ki, ko Trai. Ïalam, Blei, ka jingim ka jong ki. Nga duwai ba U Mynsiem Bakhuid jong me, Trai Jisu, nang pynshait bor, nang kyrshan bor, bad nang hikai, nang ïalam ïa ki. Trai Jisu Blei jong nga. Haleluya, haleluya. Ka kti ka jong me, Trai, me da kner, me da ïarap ïa ki, A Blei jong nga. Ki khmat jong me, A Blei, ki tyngshaiñ sha ki. O Blei jong nga, me ïaid ha shuwa jong ki. Me ïaid, A Blei, ha shuwa ka jong ki, Trai Jisu Blei jong nga. Me, A Trai, me, A Blei, me ïaid ha shuwa jong ki. Trai, nga ngeit, A Blei, ngin don kane ka sngi ha kata ka jingdon ryngkat ka jong me, ha ka jingpynshait bor ka jong me, o, ha ka jingsynshar ka jong me jong kane ka sngi kaba kynta. Pdiang, A Blei, kane baroh ka burom nga ai sha me. Haleluya. Haleluya. Ha kane ka por, ki mat jingduwai kaba ar ki don na pdeng jong phi. Phi kwah ban shakri ïa U Blei. Phi thrang ban shakri ïa U Blei. Phi sngew ïeit ban shakri ïa U Trai. Phi sngew donkam ban shakri ïa U Blei. Bad phi da kwah shisha, phi thrang shisha, phi sngew donkam shisha ban bud ïa U Jisu. Hynrei bunsien kane ka jingim jong phi, kane ka doh ka tan, phi sngew tlot, phim sngew lah ban shakri ïa U Blei. Ha kane ka por ngan kyrshan ïa phi ha ka jingduwai. Ngan pyndem ha ka jingduwai. Ngan buh ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. Ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, peit nga ong ïa phi, lada phim shakri ïa U Trai mynta, te lano phin shakri ïa U Trai? Lada phim leh ïa ka mon ka jong U Blei mynta, te lano phin leh ïa ka mon ka jong U Trai? Rai noh ïa lade. Shim noh kata ka jingkut jingmut. Naduh mynta, ïeng ban shakri ïa U Blei. Ïeng ban leh ïa ka mon jong U Blei. Ïeng ban bud ïa U Jisu. Ka por kam ju ap ïa phi. Wat buhteng ïoh ka jingbabe kan lap ïa phi. Ngan kyrshan ïa phi ka jingduwai. Ngan buh ka jingduwai. Ngan pyndem ka jingduwai na bynta ka jong phi ha kane ka kynta. Pyndem ki khlieh jong phi. Pynrit ïa lade. Duwai na ka jaka kaba phi don. Phai sha U Blei. Pan ka jingkyrshan na U Blei. Pan ka jingïarap na U Blei. Pan ka jingpynshait bor, ka jingkyrshan bor na U Blei. Ba U Blei un ïarap ïa phi. U Mynsiem Bakhuid un ïarap ïa phi. Naduh mynta ba phin lah ban ïeng ban shakri ïa U Blei, ban ïeng ban leh ïa ka mon jong U Blei, ban ïeng ban bud noh ïa U Jisu, ban im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei, ban im ka jingim kaba sheptieng ïa U Trai. Pyndem ïa ki khlieh jong phi. To duwai kane ka kynta. Shim bynta lang ka jingduwai. To ngin ïa duwai. Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me. Ïarap ïa kine ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, uwei pa uwei baroh jong kane ka kynta. Me tip ïa ka dohnud jong ki, me tip ïa ka mynsiem ka jong ki. Ki thrang shisha ban shakri ïa me, ki sliang ban shakri ïa me, ki kwah ban shakri ïa me. Hynrei bunsien, A Blei, ka jingpynwit, ka jingpynthut kaba wan ha ka jingim jong ki, kane ka doh, A Blei, ko Trai Jisu Blei ba ïeit, Trai, kaba tan ïa ka jingim ka jong ki, kaba pynwit ïa ka jingim jong ki, Trai, kane ka kynta nga duwai, to ïarap, to isynei, to sngewsynei ïa ki, Trai, men kyrshan ïa ki, A Blei, ko Pa ba ïeit jong nga, Trai, naduh kane ka kynta, naduh kane ka por kaba kynta, A Blei jong nga, ïa kaba ki shim noh ïa ka rai, ko Trai, ïa kaba kin ïeng, A Blei, ban shakri ïa me, ïa kaba kin ïeng, A Blei, ko Pa, ban leh ïa ka mon ka jong me, ïa kaba kin ïeng, ko Trai Jisu, mynta, A Blei, ban bud ïa me, ko Blei jong nga, ïa kaba kin ïeng naduh kane ka kynta, A Blei ba ïeit, ban pynsngewbha ïa me, ko Trai Jisu Blei jong nga, ba kin long ki briew kiba sheptieng ïa me, ko Jisu ba ïeit, ko Trai, nga duwai, to kyrshan ïa ki, to ïarap ïa ki, to isynei ïa ki, to sngewsynei lem ïa ki, A Blei jong nga, O Jisu ba ïeit jong nga, O Jisu ba kordor jong nga, ka jingpynshait bor kan wan na me, A Blei jong nga, ka jingkyrshan bor, A Blei, kan wan na me, O ka jingïarap kan wan na me, Jisu ba ïeit, Mynsiem Bakhuid, O ïalam ïa ki, ïalam, ïalam ma me, na me, ko Trai, na me, A Blei. Nga pan bad ngi shaniah kine baroh. Haleluya. Nga ngeit na pdeng jong phi, phi ïa duwai lang bad nga. Phi la pyndem ka jingïaduwai lang. Bad nga ong ïa phi naduh mynta, shakri ïa U Blei, ïeit ïa U Blei, leh ïa ka mon jong U Blei, bud ïa U Jisu Khrist, pynsngewbha ïa U Blei. Kane ka jingim jong phi ka long kaba kordor shisha. Kane ka jingim jong phi, phi tip ne em, ka dei kaba rem dor bha. Te aiti ïa lade ha kata ka jingshakri ïa U Blei. Aiti met bad mynsiem ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Aiti da met bad mynsiem ban bud ïa U Jisu. Bud ïa U Jisu da kaba aiti lut ïa ka jingim jong phi. Bud ïa U Jisu da kaba shaniah lut ïa ka jingim jong phi ha U Trai Jisu Khrist. Kane ka por ngin duwai na bynta jong phi, ki longïing ki longsem ki jong phi. Kaba nga ïohi ba phi phah duwai, phi buh ki mat jingduwai, phi ai ki mat jingduwai, phi comment ha ki video kaba nga duwai, ha ki video kaba nga sam ïa ka khubor jong U Blei. Kiba bun kaba nga ïohi na pdeng jong phi, phi mad jingeh ha ïing ha sem jong phi, phi kynduh jingeh ha ïing ha sem jong phi, phi sngew diaw, phi sngew sih, phi sngew khia mynsiem, phi sngew khia jingmut. Haba phi ïohi ba ki khun jong phi ki im ha ka jingim kaba dih kiad, ki im ha ka jingim ki kam sngewbha pyrthei, ki im ha ka jingim kaba sniew jong kane ka pyrthei. Ha ïing ha sem jong phi ym don jingsuk, ym don jingkmen. Dap tang ki jingeh, dap tang ka jingïaleh. Kane ka por ngan duwai ki longïing ki longsem ki jong phi. Nga ong ïa phi, pyndem ïa lade ha U Trai, pynrit ïa lade ha U Trai. Pyndem ïa ki khlieh jong phi ha ki kjat ki jong U Jisu. Duwai na ka jaka kaba phi don. Uba lah ban ïarap ïa ka longïing ka longsem ka jong phi, tang U Trai, tang U Blei, tang U Jisu Khrist. Kane ka por nga ruh ngan kyrshan ïa ka ïing ka sem jong phi. Ngan pyndem ka jingduwai, ngan buh ka jingduwai ki longïing ki longsem jong phi ha kane ka por. Phi ruh pyndem ha kane ka por, pynrit ïa lade. Pan ka jingkyrshan, pan ka jingïarap na U Trai Jisu Khrist. To ngin ïa leit lang, to ngin ïa pyndem lang, ngin ïa pynrit ha khmat U Blei. Ngin leit lang sha U Trai. Ngan kyrshan ïa phi. To ngin ïa duwai. Trai Jisu, me i A Blei ko Pa ba ïeit ki long kmie, ki long kpa, ba ka ïing ka sem jong ki, ba ki mad ïa ka jingeh, ba ki kynduh ïa ka jingeh, ba ki shem ïa ka jingeh, ba ki don hapdeng jong ka jingïaleh. Me i ko Trai, ym don ka jingsuk, ym don ka jingkmen, ym don ka jingïeit, ym don ka jingïasngewthuh jingmut. Trai, me i kine ki long kpa, kine ki long kmie, ki sngewsih, ki sngewdiaw, ki sngewkhia mynsiem, ki sngewkhia jingmut. Haba ki phai, haba ki ïohi ko Trai, ki khun jong ki, A Blei, u Soitan u tuh ïa ki, u pynjot ïa ki. Blei jong nga, ko Trai ba ïeit, ngi pan ka jingïarap na me. Ngi pan, A Blei, ka jingkyrshan. Nga tip ba nga ithuh ïa lade. Khlem ma me, A Blei, ngim long ei ei, ngim lah ban leh ei ei. Ko Trai, ïarap lem ïa ka longïing ka longsem ka jong ki. Ko Pa, tap da ka snam ka jong me. Weng noh ki bor jingdum. Weng noh, A Blei ko Pa ba ïeit jong nga, ko Trai, ki bor ka jingdum. Ko Trai Jisu, u khlieh jong kane ka ïing ka sem jong ki dei ma me U Jisu. Ban synshar, A Blei. Trai Jisu, nga ngeit ko Pa me wan ban ïarap ïa ki. Kin ïeng ïaleh ïa ki jingeh bad kin jop ïa ki. Ba ka jingsuk ka jong me kan synshar ïa ka ïing ka sem jong ki. Ba ka jingkmen ka jong me kan da ïoh ban synshar ïa ka ïing ka sem jong ki. Ka jingïeit ka jong me ka da ïoh ban synshar ïa ka ïing ka sem jong ki. Kaba kin don, A Blei, ko Trai Jisu ba ïeit, ha ka jingsynshar ka jong me. Ki khun samla, ki khun samla kynthei bad shynrang. A Blei jong nga, ko Trai Jisu ba ïeit, ktah ïa ki. Ktah ïa ki khun jong ki. Ktah ïa ki Trai. Ktah A Blei ba ïeit. Pyllait ïa kine ki kynjri jong Soitan. Pynlait ïa ki A Blei ko Pa, pynlait ïa ki Trai. Na ki bor jong kane ka pyrthei bad na ki jingdum ki jong ka. Pynlait ïa ki ko Trai. A Blei ïarap ïa ki ko Trai. Kren da me A Blei. Ktah da me A Blei ïa kaba kin ïeh noh ïa kane kaba sniew baroh. Ba kin ïeh noh ko Trai khuri jong Soitan. Ba kin ïeh noh A Blei ko Pa ba ïeit ki jingsngewbha pyrthei. Ba kin ym pynjot ïa ka jingim ka jong ki. Ba kin nang ban sumar ïa ka jingim jong ki. Ba kin nang A Blei ba ïeit ban ri kyndong ïa ka jingim kaba kordor jong ki. To isynei ïa ki Trai. Blei jong nga, me pdiang kane ka jingduwai. Me ïohsngew kaba ngi duwai. Me i ki ummat jong ngi. A Blei nga duwai. Nga ngeit me wan A Blei ban kyrshan ban wan ïarap ïa kine ki longïing ki longsem. Kin ïohi ka kti ka jong me, me ïarap ïa ki. Kin ïohi ba ka khmat jong me ka tyngshaiñ jong ki. Nga sngewnguh ïa me Blei. Nga ainguh ïa me Trai. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun Mynsiem Bakhuid. Ka burom nga ai sha me. Na me ngi ai pan kine baroh. Da ka kyrteng kaba im kaba don bor, U Trai jong ngi U Jisu ba na Nasareth. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi sha kane ka step. Namar ka burom jong U Blei. Amen.